Exam bapher bapher. Lada ki jingkylli lane ki education policy kaba thymmai, yn wanrah ban ïoh rot noh khamtam ïa ngi ki rit phad. Te shano ka kyrwai? Te ka long ki donkam ban ïeng lang kum u paid jong ka Meghalaya ban pyni ba ngi ngi don lang bad ki nongïakhih sha Delhi. Te ngi kyrpad ba lada don kino kino na ki kmie ki kpa, kino ka mynsiem ban ai ka jingkren ha kane ka por, kane ka platform ka plie na bynta jong phi. Ngi kyrpad ïa ki kmie ki kpa kiba don ka mynsiem sngewbha iwei lane ar kin wan ban ai lang katto katne.